Uba Adelbat Nongrum, MLA ke 17 North Shillong Constituency, Uba Juyai Dawa, Naka Sorkar Jela, Banweng No, Yaki Brew ki Basyong Basa, Hatem Yomolong ki Bajukot, ki Khar Motor, ki Badeki Harijan. Uba Adelbat, Ula Ban Biang, Ban Penpau, Shekilat Patai Kubor, Kadai Hadin ke Jingmi, ke Huri Hura, Jung ki Brew ki Basyong Basa, Hakate ke Thain, Balajia, Hakamet Arpautrik, Mentahi Ubenai, Berkejing Sedang, Kadai, Bagi Katu, Katningut, Balai bam yadi hakwe kedukan sawayong restoran bat peni ki jingle bahe dakwa berngam baom trek bensiu ya kebel ci ginong trek ketika dukan kebadan habasa so saw kliyo bat poi syaki jing bun breu hagare gamit uba adal bat ulong kum UMLA umla man supet nesngap ya ke kebalaja hak ar potrik ulong katran pulet kamde man sutem ya jing ja huri hura henry ka david penerkam ya ka an kebayaran kat ya borok kijaj benreu klem dale silang kemat Komu local amali jongka 17 North Shillong constituency kaba kate ka thamyu mulong ru ka ha po constituency ki jonga mat kadau I have every right to intervene. I have every right to express with authority and responsibility. Kaba ngakwa ban kento komu local amali ngamla ban shupai ngamla ban shusngap ya ka jingja jongka arpotrik mentau nai men sisa jain kaba hakoi ke jingja jongka restaurant kaba karte ke sawayo ba kita ki nong shong shnong ki ba le ki nong shong wai ki pothami molong ki thmu ya ban pemi ya ke jing klumar kaba le si kala ban mi biang ta ke jing ke at kumba laja ki por jo ki arjar sinem arjar khatra kaba kini ki nong shong shnong jong thai ka thami molong le i number social media ba jing thu jong ki ga dei ba kin da ba bam ai na ni restaurant ba ki thmu ya ba pi bor ba bale don bor ha ni chala ka jongi ha ni chaka ka jongi ka bangim la ban sha ba na smo ban ai khu le ru ya ka police department ka bala poi shwa ka por ban tem ni ki ha shwa ban mi ki kan a henre ka police department ka nong kut no tang ban shu tem ka police department ka badai ban maintain ya law and order ka bang aku apa perkara ba ka police department ka ban assure ka ban penting na ba laws should be equal to everyone don ke ka ban le silang khama tangye ka wei ka chat brio ka ni ka mara apa yang kan build it ka jing shane ka confident ha ka police department ngaku apa perkara ba kini ki jingja kila banjan ka por nila banong bidi barit baling ship serious henry ke ka bakhra ka shom hai barit na ko aban send ka clear message sa MDE government ka bari ka MDE 2 ka bari ka ju ka MDE 1 sansnam pila takile ni ki issue pimsi mala pila fear in all aspect kani ka penpau ya ka lack of seriousness ya kata ka jumlong irresponsible jong kita ki bakam leader ki bakam nongelam kabasongsi kalong ba lapin sa teng ni ka kam ban penkarya ya kini ginong shongwai hakte di jaka kat chamaki de namar ni jing dongkam kalong ba aku membeli aku apa penpau ba sha de mo isi le ma shun nrei namar ka hel hazat kamdon kalong ka ba iting ishirkai na ka kot ka khia juti nong shong shnong ban ka teng la ni go ka slom ka bodon hampo ka har or city ka banginom la ban priang ban ngaku aban penhimau ba kadai ka sorkar ka badi ban shim ya ka jingkir clear namar ka jing delay kadang ka jing ka kentil ba penhimau ba delaying is denying ya ka hok termar kadau ngaku aban penhimau ya sorkar ba mardor kadai ban penkriya lo kham kloi ya kini ki parok ki ba shong hate ki jaka mdei ba shu pular ta kaktien ka ba ko ka snem shko ka snem matala palar san snem kalau ka jing la rai ka bakhrau kani ka peni ya kata ka jing ya jing bamler kam jong sarkar ka bakat ka honorable high court of Meghalaya ka pan tukular mli tang ni ko subject ka honorable high court of Meghalaya ka tukular ko bol ki subject pen pau ba ka executive ka bailam ya ni sarkar ka NPP ka dei ka sarkar ka patrot ka don ka government henry ka basusi par kam don ka governance timar tadau ngaku apan penken mau ru ba ka sor kali ka sarkar di ban shim jikit kli namar kala pen slam ya ka ban perkriya ya kini ginong shong shnong banta jaka banong ka problem solver ka kalalong pat ka problem creator
kalau pen wanra asal tu barigate bala khang ya kaban passing through na kata jaka ban ya dengba tikali ba kalau wara ke jin den kali ko shirkhei ko lakta na ki barit ni be khamta muting VIP ti kam jikta e mar kalau ki set kelut ki tika mala khmat bat kawai kama ko apan pau ba jing kata jong ketiga barigate kalakta ya ka jing den kali ka ta congestion ka shirkhei na du ka anjali point na du khandailat point adu matran point bat undon bai i don bi oslo bi te bron ka bor ki le kelut te mar kadau kaniru ka dei ba sarkar ka pan shim ya ka jing khali or are to be fixed with responsible mar kadau ngako apan pan mau ni bakim dei ban ngasmo ba ka lakut kasur jong politics tongin pensawai kasur jong policy namar kai mo ko apan pau shan pankut. But peace is not the merely absence of conflict, but it is the real awaiting of the presence for justice. Kani ngaku apakan mau yang sarkar bakajing kajing suk kamut bakamdon suk kata kajing kan at nakamdon suk kata thama hendai gadai ka bangi apkimilinti ni amnot ya kata kau dengan next cap sarkar kan le lakajong kamram kirki mardor klan perslam shu pendap tamya kurang poros kata hendai ban pendap no rakam action should speak louder than words kani ka bakwa pen good khamtak ya wan kan tho ya tu jingja ka belajar tu sing ni di parit ila panjang no por bahe manu ban siap pat jing khali ka sarkar ka par jing khali lada ka perslam ha ban le lakajong kamram ha ban pen kriya no mardor yang ni nong song sinong hang te po thang molong ki bri nong song wa jong ka chala